ngai ngo yublay sa hisin pat hakani ka singi ka bumta kabalingba kani ka YouTube channel yok biang kani kani kalan banyak sam na kani ka tien ka jong blay ai ngo yublay bau thangi ki bun gilat kilenti hakabangi nginya sam bar pensawa ya ka tien ka jong blay balingba kani ka YouTube channel kalong ka jingkar khu hai ki long yeng ki long sem ki jong phi kalong ka jingkar khu ya ka ji im ki jong phi ba phinyok mat ya ka jingkar khu ka jong blay limbau Yesus Kristus. Lima ka YouTube channel ngayo wanya sam ya kaktir jo blay ya ki arteli ki khubor. Kawai us iem ulawan. Kabar ibenta ibakado ban rai ban ino. Ti songo iblay ba kani ka poro ngayo biang ya wanya sam ya kaktir jo blay. Bat kamat ani ka benta ka wa wanya sam hapleng jong phi ha kani ka por. Inya khmi lang na kasti ka pol tho sa kinong room. Kal nong ka ban riu ka dakhot ka ba khat saw. Hadu ka ba ar phulai. Kimrau jong ka jing long hok tungin duai ko kpa jungi bahabneng ngai ngoi me atrai hakni kapur yo atrai ya ka banginya sami ka tin jume lingba ka ni ka YouTube channel ke nyeblai kabalo atrai ka jing khu ya kilong yeng kilong sem ji ki bangai ki jume baki khoni ki jume baro atrai ki bi asngau lingba ka kani ka benta ka nyeblai ni duai atrai ya ka jing elam ka jume sim khu jume atrai baka khubor atrai ka ni yo kan ya ka ban pen sngau thu pa ban pen kala ya ka jing em jo ki khon ki jume atrai mangi duai atrai menyalam lingba kani ka por kom tai ngaru syakri jume atrai baki ki baro ka khubor ka manya sam kalau atrai ka jing elam ka jume ha ka teng ju jisu ko pani kini baro menta ba shri ki bam bam jukudru amen kumang long hi kabenta ko apanya sam hapleng jungi kere na kisti se kinung rum kalnong ka bakhat anriu ka dkhot ka bakhat saw hadu ka dkhot ka ba ar phulai ka jinglong brau nani kimrau jong ka jinglong hok lightly ki benta nga ko ban phia na kini ki dkhot ka bang loi phi mane hoi ki la jrong bha khat saw hadu ar phulai hanrei ngan phia eka ha ki lightly ki benta ka wei kare ka jing ai sko bha ka jong blai le ne ka ta ka grace ka ba ar ka jing lai luai lani kata ka freedom bat ka balai kiso lani fruit ka dkhot ka bakhat saw ba ka dkhot ka bakhat san ka kan chepang kata ka jing ai so bha ka jong blai lani ta ka grace kai kata ka jing ai lani kai kata ka grace haktin grik yong khares ka bangyo e ka ya ki artli ki jingmut ka wei ka ba ai bat ka ba ar ka ba ai so bha ka ba ai kani kata ka ba ai sko bha ka ba khmi lenti ya kanong ka ba ar ka ba ai sko ngo kani ki jing shisha ka ba lesi kani ki jing ai sko bha ka ba ngi ai ya ki wei pat kata ka dei ka ta ka ba ai sko ngo lani ka jing sko ngo te ka ai ka ba kwa ban ple jimot hak ni ka por kalong ya ka jing ai ki jo blai ban pen so tho ingi ya ka jing ai ki jo blai kai ka ta ka jing ai ka bol blai lo ai ngi yo ane slai khan riu kai thu ngi na ba blai lo ai kata ki perthai kat ba ula ai tino yau khon bala khamarwe kata ka ki jimut jo ka jing ai ki jong blai ka bu ai ngi yo Jesus Christ ka shong pat hangi ken bangin supriang yau Jesus Christ ha ka jingem kani ka jing ai kalongum kata ka jing ai ka bangi ngi ban ai yanu re yanu le si dan bakhot yangi sha ka jing khawai sngi kha tingi lai sha kata ka yeng par ha kata ka jing lai ngira rakat pa ka jing ai habang ili ban ai ta ka jing ai ke jungi komo kita ki besim ya ta ka jing ai kinum kli ya ka dor ke jongka ban ngiru habang ili ban ai ya ta ka jing ai komo ngila le ban ai khmilenti ba kata la ne kita kin ai yangi ta komo ngi so thu anta ya ka jingmot jo ka jing ai kalong ru kum ju ringdur ha ka jingmot ke jong blai habu ai yangi yo Jesus Christ komo ai ngi ka bang ngim don kam bangin siu bainong yo blai badu blai ru khmilenti bangi ngile ban ai yo blai kabut ula ai hangi kare ka bangingi supriang ba yaka ha ka jing em ku jungi upol upen sisa ba om dei da ka hukum lane da ka ain bela penimingi henry da ka jing ai kata ka de ka jing pensai ka bo pol upen sai ha ka jing em ku jungi ha ka bini ba kata ka jing ai kabut mdei su da ka hukum mdei su da ka ain mdei su da ka bangingi bat biang ye ka ki ain dan ki hukum jo ka testament ka brem hai u jisu la pendepi ki bro halor jo ka ding phana katakin ka degi jing ai ke jong blai wa hingi yo Jesus Christ ngi su priang ba yu ken da ka jing ai ha ka ji em ku jungi ka ba ar ka jing lai lui ka khot ka ba khan riu hadu ka khot ka ba ar pho
But hagan ni kabanta kaya thu ingi ya ka jing plai lui ku jong blai na kabanta ka GM jugi lani ublai ku apa na hingi ya ka jing lai lui ya ka freedom bangin lai na ka jing sya te sya kum jong usoi tan ho ya ka mening kong ngimpat pediang yo Jesus Christ ha ka jing im ku jugi ka mau ngilong lai lui na ka jing long hok but ngilong pat kimrau jong usoi tan hari ka khlimat ka bangi ngi pediang yo Jesus Christ ha ka jing im jugi ken mau ngilalong lai lui na ka pop but ngilalong pat kimrau jong ka jing long hok kata ka dei ka benta ka bau blai ule ha ka ji im ji ukwa ngi ban plai lui na ka jing sya te sya kum jong usoi tan ti hoi ha ki artli ki khubor ka blai sami pi kai thu ya ka jingwan ka jong Jesus Christ but ka ba ar ka dei ka benta ka ba teng teng ngi pelong ya ka rai bangin ino ya ke borok hoi balai namar ha ka jingling kum jong ka jigem handrai ka khubor ka ba mentapat ka dei ba wanra ya ka jing so thu ha ka ji im ju pi Hakabi bat kita ki jimat bagi jing syam kabangi iman hakaji ingu jugi kabaman lakasngi ublai ukwa ngi ban pelai lui na katai ka jing sya te sya kum jong soitan ban pelong pat ngi kimrau jong ka jing long hok tin namar kata kadau ngin sotu kan bakan ne kadai ka plan ka jong blai shwa bagin yo ya ka jing penim daken mau ngilong kimrau jong kapam kat bangim pat pediang yo Jesus Christ bat kat bangim pat don yo Jesus haka jingim jugi kan mau ngilong kimrau jong kapop usoitan ute ukum ya ka ji im kujonga bat ya ka ji im kujong pi te namar kata kanau ha ka jing so thu kujungi da ka jing ya ka jing penim kujong blai ngi priang yu Jesus Christ ha ka om jo ka jing pen baptis bat ha ngimi pat ngimi kum ki jing thau ki ba thamai bat dei ha ita ibenta bangi mino pat na ka om jo ka jing pen baptis long bangi la lai lui na ka pop bat ngi long pat ki mrau jong ka jing long hok habala pendimingi kamau ngilong lai lui na kapop bat ngilong pat kimrau lani ki syakri ki jong uji sukres hagad khot ka bakhat khandai ya ki kristan long bakin long shithem ban ko ngu ya utrai hagani gad khot ka bakhat khandai kai thu ingi bangi long shithem ban ko ngu ya utrai hoi larangi phai kat bangi nang long kimrau jong kapop kan mau ba ngi hab ha ka jim penyai ka jong usoitan unya ya kaji imu jugi bat u yalam yegi ken hadu ba ngi ngin jot tin namar kata kadau u kwa ringi ya ka bangi ngin pin ko ngu ila di ha ka jim penyai ka jong usoitan henry ha bangi lai omat ya ka jim penim la ong ba u blai u la pelai ingi na kita ki benta jong ka jingte jing khum jong soitan bat u hikai ingi pan ba barabor ngin pin ko ngu yal di ha utrai jungi uji sukres ha ka khot ka ba arpau ngako ban kham shon ba ha ka ni ka por ka ba menta namar ka don ka jing hikai ha po jongka namar men ba ngin long kimrau jong ka pop phila long ki balai luit syapang ka hok laong ba ki bampat yo ya ka jing penim ki long lai luit na ka hok ki bampat yo ya ka jing penim kemut dang long free la ban le kat bamon im kat bamon yai kat bamon kata kadai kajigem freedom kamut mdat menundu bala bante ban khum hadai ken mau tang ka wepat u soitan ute ukum ya kita hanai ka khlemat ka bangi ngi pat ngila priang yo Jesus Christ ngila long lai luit no soitan don bor syu ya ka jigem ku jugi lani ka jimut ka jugi hadai Chris u yalam ya ka jigem ku jugi kamut ngilong pat kimrau jong ka jing long hok ka jing sa te mrau hakapop kan ya lam yo brio bau nang jot un nang jot bat hado khlemat ba un hap sendan bat ba un jot no sendan bat kan pen ero yu ba un le lan bun em ya ka jim ka bai dei kat bakum kamon ka jong blai ngisem ya ka nuksa now kun sarong oria naka gospel ka jong Lukas nakal nong ka ba khatsan ka khot ka ba khatwei hado ka ba arpu saw nganam pule ka haring itep ya ka khana jok kun sarong oria ka ei ka beja lingkot khendian nang tangan wara pat ya inuksa long ba ha ka jing snow ka jong u lek halau jong kupa wong kupa ai no ya ka ba ka jong ha kupa khampan slem wai ka ba ka jong lek ban syang yo prathai borok ko ei kawan ka jing kordit ba ka jing kerdu ha ka jim dan shu ban pam lek how we utrai yang ban pan kam utrai wong namar ba ka jing hiran jong kapor dan kam ban ayu wong tangka we ngadan satang ka kam risnyang ka ei ka baja ya uni ukhon sarang auria kat ba udang don hala ka jong ka yeng ka sem ka ju ka ba biang lo da dong sedong
urai pen ban long lai loi urai pen ban long lai loi kum ta ula ino ya ki yeng ban lai ken ban le kemen kai ka bajai ka ji imuju long ba namar ka jingle persya ka ju kap long yu umrau ubashir kai ba hadu kata ta uklalong pen ban umrau ubashir kai hadu tata ulong umrau jong ka jing perkhat basnio kata ka di kawe nang ta umrau ka shipa bat kabalai le ka basotieng ulong sendan umrau tenrai hakaba ulong unong sumar yakisniang hatu pidang kwa bandon hasem sniang hatu pidang kwa banyang ngoplang bat katu ka kti jong kisniang kani kalong ka khubor jo ka ktin ke jong blai kan mau sisien hakajim ngilaya ba kani ka perthai hari ni sngongo pat bau tau blai jonga u blai jong phi ubangi mani ngi syakri hadu menta u ap hakajingkhang lanu kita kinwan phai shu kumo pa jung khun sarang auria ulong kumta u abelau jong khun lanu unwan phai u blai jonga u blai jong phi ulong kumta u ap lanu kita ki badang yai kentat ya ka gospel ke jong Jesus Christ kita ki bam pediang yu Jesus Christ udang ap hajingkhang lanu kinwan ban phai wat ong ba ngalale ya kani ngalale ya katai ngamdon hok shu bangale ya khama ka jong blai bat ngamdon shu i jingkermen banganang yo ya ka hima ka jong blai hai tutip u blai udang ap ya phi lanu pinwan pai uyo i phi ba phi dan hapren ke jing sha te sha khum jong soitan u kwa kain ban palai lu ya phi nang tai na kata ka daw u ai ya u Jesus Christ wat nom pen serwai ka jingem wat nom ile kai ba kan ke jingem wat nom imsa asem sniang henry mi nang tai pen khu jele de da ka pediang yu Jesus Christ bat banya hakalenti ke jong play balada ngihingi wan pai pat sa sisien kabau blai upiari la ke jong kekti baraba ngiwan hajan ke jong u kudup ingi kumo wang haktin ke jong blai ngan long u pa jong phi bat phin long ki khun ki jonga nga i thu ye phi ba nga tip ru ye phi kata ka dei ka ba ngi siam na ka sti syakinong kurin ka ba pol ukren ka ba penye thu ingi ba blai u ap ingi hadu menta tin namar kata ka daw wat sadu hang tai haka jersi jong ka pop yeng pat sa sisian nang tai pen impat ya ka men siam lek pai sya blai priang yo Jesus Christ u blai un plai lu ye phi hoi ni kon sarong auria ukwa ban lap yeladi henry siam kebemuan kai ka bo perkhat ba ka dei ke jing lai luoi harai hau kalong penban mar khongpong hau kalong penban mar khongpong u kalalong penban umrau ubas niutam u blai kwa ipi ba pinlong kumta aba pimpat piang yu Jesus Christ u blai kwa ipi ba pinlong kumta harai u blai kwa ipi ba pin pen khuai yeladi piang yu Jesus Christ ya hakalti ka bathamai im ya ka ji im bathamai bat hangta pin so thu sisya yeladi ba phi dei ki e ka waina kita nya bat so thu ngalong tang ujing thau jo u blai bat ka ba ar ka dei ngalong tang unong pop bat ba so thu ngalong jing thau jong blai bat ngalong unong pop ngaran kam ya unong pedem piang yu Jesus Christ un pelai lu ye phi na ka jing sha te sha khum ha ka jing long brau jong ka pop bat un pen impat ya ka men sim ka jong phi u kwa ban pelai lu ya phi ka dei onda ha ba khun sarang auria ulawan phai pat chieng bat pen ko ngo ye di ha ukpa bat hang ta kain usiam ya ka jing lai lu ka ba shisha ngangai bun ki khna samla dei tang ki khna samla wat ki longkmi ki longpa ki siam ki ba bun ba ki jing ye kando ki jing siam ha ka ji im ki jong ki ka ba teng teng ki so thu ba dan shu kalat ban plai harai wan sha ublai barab pilai sha u ken pin sa siam ya ka jing suk ha ka ji im ki jong pi ka perthai ka laban trua pi ki jing suk ka perthai ka laban ong awan hang ni ngin ai pi ki jing suk em kanom la ban ai pi ki jing suk ei tang ublai bala ban ai ya ka jing suk ha ka ji im ji dei tang ka jing suk ka jing lai luit na ka jimut ka jing perkhat ba ka jing lai luit na ka jing sha te sha khum jong soitan wan ban pediang yu Jesus Christ pin yo man ya ka jing lai luit na mar ka balai ngi sei i ya uso ka banta ka balai
kiso na ka dukot ka ba arpuai hadu ka dukot ka ba arpulai haba syakri yu konrat ngi khmi lenti ka bainang haba ngi thung ya ujing thung ngi khmi lenti ya kiso ya ka bangi ngin yo ten namar kata ka daru haba ngi ngile ya kanukuno ka kam barbor uso umi la ulong ubak thang lani la ulong ubathiang ai uso barbor umi na ki jingle ki jongi ublei uai ya ka bainong bar ka bainong ka bo blei uai kede ka jingem bam jukot ka pop ka ai ya ka bainong bar ka bainong ka jongka kade ka jingyap mdei shu tang ka jimi no ka men siem na ka met ki jongi are ka jingyap ka baar ka jingyap ka baar hangno ka ka jingyap ka baar kan ja hadu jok larangi imsa ha ka pop ngim pediang yo Jesus Christ ka ba kut jong ka jigim ku jugi kadai hadu jok hare ba ngi pediang yo Jesus Christ ha ka jigim jugi ka ba kut jong ka jigim jugi kadai ka jigim bam jukot ka ba ngi yo kain banyak kemen nang ka ba blai ha ka jaka ka bulo pen kre na ka benta ka jigim ku jugi ha ka jigim ka brim ngila pen mi sibun ba ki jingja ha ka jigim ku jugi ba teng kiba penjak buram ya kaji imji nganget lese philamat ba phila yaling ba ya ka bokum kata haba ni sotho ba ngi lomwer ke jimot ke jimperkhat ba nyimdon yau ta unong yalam ha kaji imji ubolong Jesus Christ ka jingim ka lomwer ba ngi sotho ba ke boro ha kaji imji kimlong ki bayat baik bat kimlong renti hadu kata bat bun sin ka ba mi pan na kata ka jingim ka bangingem kade ka ba penjak buram ya kaji imji teng ka ketian ka bangingi kran sngi sko ka magabi kabyang hari ondang ya pelejing mot ba pleng kadai ka baktang bat ka ba penjak buram ya ka ji im ku jugi iwe baro ha ka ji im ko thamai ha Jesus Christ pat ni penmi ya kiso ki ba kiso ki ba ai buram ya ka ji im ku jongpi ba ka ba ai buram ka ji im junga bat ka ba wan ra ru ya ka buram ka jong uplai ni song tu eta habang ilalong ki khun ki kiti larangi emi ka jigem ka balingkar shabar kinong ukhun jongno ute bat ka khun jongno kate hare bangi emi ka jigem ka baba shabar kinong kumno ukhun jongno ubakum ute ka khun jongno ka bakum kate pi ta ken ude uso jong ka jigem jungi ka e ka bangi ngile larangi em ke jingem ka baba uso mi baba larangi em ke jingem ka balingkar uso ba mi ru udai ubak thang ba ha ka ji im jugi hanrei habangi sotho ya ka jingem ngamlong ai ba ngalong tang unong pop pai show blai ngapriang yu Jesus Christ ngalong laj luit na katai ka pop na empat ya ka jingem jo ka jinglong hok bat ka ai ka ba mi pat na kata ka jingem ka barbor ka ba ayengi ka burom but amdai ka burom tang ka jongi harengi ai ya ka burom ya ublai haba ngingim pediang yu Jesus Christ ngi penjak burom ru ya ublai hari kinma ublai unsiu ya ka painong ublai un snap ya ka ai ka ba phile ublai unomong ai ya ka ai ka ba phile hari ha ka ba kut hi jo ka jim ka jongpi ublai unsiu ya ka painong ka ba ka jim bam jukot ka bosnio kamot ka jingyap hapo dujok te kata kadai ka jingle ka jong uplai ka dukhot ka ba arpulai kade ken ka dukhot ka ba sotnat bha ka ba baro ngi juya lap bha bat ki ba bunru ki ju pule bha ya ka ni ka dukhot ka ongkum ni namar ka bainong ka jong ka bainong ka pop ka long ka jingyap hare ka jingai ai ka jong uplai ka long ka jingim bam jukot da ukris jisu uba utrai jongi ni punan kammi ka ni ka dukhot ka ba arpulai na kamta ki bla jano kadai ka jing shisha henry da kan mau ka longru kum ka jing maham ya ki bala yo wat ya ka jing pendem lara ni so ko bangala pediang yo Jesus Christ ha ka jo ka jing pen baptis ngaladan kerteng hapo jong ka balang yo lese ngido ka kerteng ha ka kitab jong ka jing em ha bangila pediang yo Jesus Christ im ka jing em ka bedi kat bokum ka mang ka joblai hari ngimpat pediang yo Jesus Christ ka bainong hi jo ka jing kentang ka jongi ka dai ken ka jing yap ka ba arsian hapo dujok namar kata kadau kadan kam ke nyingi ya kabangi ngin ko ngo yo blai ngin pen ko ngo yo blai pediang yo Jesus Christ tangkat tahi ka bau blai ukwa na ka ji im ko jungi ngi kan mau ya ka ji im ko jong Samson udai ubreu ba klantam hapo perthai lese ngila badong hanrei ai ka baja ya ka ji im ko ju simpen ko ngo ya de ha blai
Lo maka bor ka jong Samson kalong ka ba sirkai hadu tata. Ka ba lesi ula ban penki. Ya kene ka yeng ka ba he hadu ka ne. Hai nakadau jo ka jing bam kongo ne ka jing bam pen kongo ka jong ya ublai. Long bau jiet pen ban pen kongo ile di. Hai kita ki jing kwa brai jong ka pop. Long bau blai ula tim ya Bat ublai ula slosi hadu tata. Bat ka ba kut jo ka ji imu ju. Kalong ka ba sngo sirkai hadu tata. Hatu ngiru ngikwa ban long kumta. Hatu ngikwa ba ka jingim ka jungiru ha ka ba kut kalong ka ba sirkai hadu tata. Om kumta ngimkwa bang inim kumta. Harai ka ai ka ba ngikwa. Kalong ka jingim ka baidai kat bakum kamon ka jong ublai. Hakaya siti ke jong juda ka ba khanrio larang ngi ki bangai hi ngi kentaj ban IT ya ka met ke jong i trai kamau ka bainong nginyo nakata larang ngi ki bangai ki bra pringyo Jesus Christ larang ngi hi ngim IT ya ka met ke jong i trai kamau ka bainong kala ap lupa hakaji ingujui ten namar kata kadau ko ki para mensim kamau Jesus lajan wan kamau ka ji ibu jong pi kalau muir bah menta Bateng-teng pisau ko mapin ino. Hari ken mau. Pai haka bakum kini kapor. Nama kita barok kijing sau kijong pi. Kadi kabau soitan. Ute ukhu mi kaji im kijong pi. Hai kai kabau ko aban kentui pi menta. Kalau wan pediang ya uji sukres haka ji im jong pi. Pediang ya uji su tang kata kabau kwa ya kaji im jong pi. Mau la ai hagi kalau ngingi tang bangin pediang. Rangi ken mau ya anis like lenong kadukot kaba san gai thu ngi. Dan kayu beliau nak ombot siam omla benlai hapo kahima kajong ublai. Dan namar kadau ngidon kam yang Jesus Christ ha kajing im kujungi. Pediang yu un pelaj lu yangi. Wat sadu hasem senyang. Wat sadu ha ka ahor jong kapop mi nang ta yang pat sa sisien. Im ya kajing im jo kajing long hok. Bat pinlong hi kimrao jong kata kajing long hok. Ublai hi habang iwan syakmat. Ban IT hu unya kain ya kaji im kujungi bat uyalam ya kaji im jungi bat ukudup ingi hakil ho akti kijugu abi ni kintian hakani kapor ka mamta kilong kum kajing ai men si me kaji im kujumpi dan hak khilmat ne hakano kono kajing long hakaji im kujumpi te ai ka bang kwa ban kentui pi kalong wan pediang yu Jesus Christ hakaji im jupi ula janwan bat hapring juga ni kaji im ka ba PPM pi soto pi lamwer pimpoi sakano kono ka ba PP mod Hari wan pendem ila dia, penrit ila dia, IT ila dia, ha ublay. Tang kata ko bokwa. Bat pediang yo Jesus Christ hakaji im jupi. Un pelai lu jupi. Bat usok bami na kaji im jupi. Kadai kain ka baai ya keburom ya ublay. Tu blin kurku ya ni kentian.